Paralok, ane balei man la ka miet shu pynlip light beit ne kane ka MSEB? Balei ka bill ka long kaba heh bha man la u bnai. Ka light pat ïap shi ïap, lip shi lip. Ka daw ïoh tip. Jynjar shu ong ba ka dei ka bor tlang, hynrei te ki khynnah skur ki la jynjar phi. Lip light kumne man la ka por te. La dei katta katta baje la ïap beit ka light, ka la lip beit. Da dei ha por lyiur ki khynnah ki dang pule, dang leit skur, jynjar bha phi, lip light kumne beit te. Beit kynjah jar ka shnong ka thaw, kat ka jingheh ka shnong jong ngi ruh. Ki dukan ruh ïohi shuh. La lip baroh khoit, tip na ka shnong jong phi paralok ki ïa lip ne em kumne, tip. Shane sha ngi man ka miet ki ïa pynlip light beit kumne. Ïoh lehse ki don ki jingthut shane shatai ruh mo, hynrei ban shu ong thut man la ka miet te kam ïa phi. Te sngewbha se pyrkhat lem se. Haba ka bill light ka heh bha, ka light pat lip shi lip kumne man la ka por. Te nga kyrpad mo ïa ki nongpynlip light, sngewbha se. Khamtam ka MSEB mo, kaba dei peit ïa ki shnong ki thaw, ki area baroh kawei. Sngewbha pyrkhat lang mo. Namar ba teng teng ha por ba ki briew ki ïa shet ja, ïa shet jynta, ïa khliap ka light kam lip noh. Te shaei, um jah sa ka ja, um jah sa ka jynta sa kiei kiei ruh. Te ïoh lehse na pdeng jong phi paralok ki sngew ïahap kane ka video ka jong nga, sngewbha sa ïa comment thar thar, namar ba man la ka por shu lip light beit kumne te phi kam ïahap phi. Ne phi ong kumno ne? Beit dum tliaw. Naduh mynne por 5 baje haduh mynta la jan 6 baje, la jan 1 kynta eh. Ka light ka shu lip beit kumne. Ne ka la duna um hadam ne imat. Tip shuh ïa kata ruh, hynrei ha jingpeit ka jong nga kam pat da duna phi ka lam sait. Te ïoh lehse ki shu don kano kano ka daw ne kumno ne. Kat ka jingheh shnong jong ngi hangne ruh khliaw, ym don i ma man. Imat don sa tang ki mrad khlaw, ki ksuid ki khrei mat. Te namar kata sngewbha sngap lem, pyrkhat lem ïa ki paidbah nongshong shnong mo, baroh jong ka thaiñ, ka area jong ka thaiñ ka jong ngi baroh kawei. Te tang kumne hi.